Ki nong yalam ke KSU Southwest Khasi Hills District kila sha ujor da ka ijhar house em ke himama haram hadin bakilai khi persha ya ka jingthmu us em bat ke isi dorbar jong ke himama haram ban ai jaka ya ki sipai BSF hapot mula Southwest Khasi Hills District. Hakabayade bat kani ki dekhot ke KSU Southwest Khasi Hills District ringkat ke dorbar raj South Semper ke seng HANM Southwest Khasi Hills District bat ke seng hito Southwest kila lej ban senran lang ya ki nongelam ke KSU hamau kerwat police station hadian ba kila sha khot haki pulit haka janmit jong ka hendriu tarik unai lor ar hajar ar husan. Nakalyang kaseng KSU kala ujor kala persha ya upa im niandros im yong da kapakentaj ba ka KSU bat kiwei kiseng bhalang kimshim lale bian henry kila persha ya ka jingthmu ban ai ketem sipai da us im hakalinti ka bajai-jai bat haka nongrem jong upat ba. Usamla forward man nongrem habakren syakilat pathai kubor ulaong ba ka jingsha ujor jongki kadai tang ka jingkeno bat ka baklem nongrem bat klem ki jing pensisha. Ula ongru ba usim upendan kam bakla ya kaan da ka ba ujor klem nongrim ya kidkhot ke KSU bat ya kiwei kiseng bhalang tang na ka benta ban pin sngap jar ya ki bat ki pat ba haba ki kren persha ya ka jingle jong u bat ula benrap ru ba kani ka long ka babian bat ki pulet ki dei ban shimkhia ban tok kit halor kani. Samla forward man nongrem ula ongru wat laus em upersyang ban keno nongle kam sniu yakinong yalam ke KSU bat persyang ban pengat kendon an Henry Keseng kalashim yakarai bakan nang beteng ban yakhi halor kani gejing tmu ban ai jaka yaki BSF tat hadu ba us em unlum yakador bar hima ban weng ya ka jing tmu ai jaka yaki sipai hapot mula. Jungi wat ngile kendu usem arsen ai ngila kransai ngila karpar lu usem bon perkat habire ba kani karai ka ba kador ba ma kalarai kata haka arfatri jumlai jun jong snam arjar san bon mar ajka spai tingla kran ngila pon sotu yu ngila karpat yu ngila pen yu ya ki jing e ka ba ki paiba ki kun ga jar ki maram nai ki pro snam ki kendu la dabu yu spai tu godong katai harai nak lang sem bula pene ya ba pene ba menakani ngila penong ki public meeting hakisnong ba pero he bat akan ite yo banwan ru ngendang yai pendong gi bakum kata bat lada usim usabjar kolong ba nakalang jungi kolong ba ngim pala banong kai senjam ga mensim ring saya song meeting ini ya saya song ji ngalang ontang kaki isu harai lembat ki wewe sing balang lembat ki noalam snong di baper lembat ki kun ga jar ma maram ba kai ga senjam ka babut ka bangi don kaman le kanang ba ngin pentikna ba kani ga jing tmu jung sem kanom urlong namar bakani ngi sotu ba kanong katrap nam ta ki kun gejari perlu persnam nyo ketu kodong kathan bat jongka jadru hi koi aden ba nakaleng jonga kon presiden jong KSU Southwest District lambat katu kane ki nonglam jo kaseng ni layo jingtep bat ngila sakot apo mokorot police station aden ba ngila jingtep ba kadon kajing ujor persa yang bat katu kane ki nonglam jongka KSU Southwest District ha usim jongka hima maram kata usim niandro simyong te kai ka ba naklang jungi so adin mengayo jintep te adin mengilapa yo jintep ni pulit laka ni pulit ngalai ban ngila sotu bakadan sya kata kajing ujor ya ka ba una usim ulabu no ta jungi hoj abade kata kajing ujor naklang jungi pat ni so ban pernam joro usim jogi hima maram namar ba kani kajing persang junggu ban pengat kendon an ya ki dekhot jung KSU Southwest ya ki nelam jung KSU Southwest District kapan i ban nakaleng jung u penor kambakla ya ki kendon an ban ujor persa ya no ki badai ki padba lan ki nelam di sembalang baper tang nakadau ba ki persa ya ka jing tmu ka jong u bat katu kani ki nong yalam hapo juki me maram ban ai ka jaka spai hapo pot mula dia nakalang jungi hot apa deng bakum gini gijing jor rai ngilasim na karai kum kasang bang nginamla ban karanden tang namar ba usim u penting la bagi kodon an per ubolej ujor ki hapo PlayStation ba penting yang ida ke bakum kita rai nakalang jungi ngilasim karai bang nginamla ban ya compromise ya kata ka security jonga simat ka security jong lani ka jingsuk jisan yung member jungi tang nakadaw ba kamut bangi haban compromise lada kata kamut pad yangi bangin compromise no bangin skap jar no ade kini issue formula
Tena kelang jungi hi wala pedeng bakum kita gi sakno pedeng bakum kita gi jing temu pengat kendon ain harang nang ya sakmat bani persa bade bakani gi jing temu jung sem kat hadu ba nakaleng jong kador bar hima kan lum mi kador bar nakaleng jung sem lum mi kador bar hima ibo koi ba un bat kin sim me karai ban ong balaweng no ya kata ka jing temu ban ai ki spai hang tai ha permulaan bat hakani ngasabane thuru ba kani ka jing kedu ka jungi ni labu ru ke jing ujor kelai usim jong ke maram kapan kong mar balai wingi habul ujor kolong bau nu usim jungi u abuse ya ta legal proses lane u penokam bakla ya kita ki kendon an tang na kabenta ka jing matoi simat jungu ha ka jing sha kolong ba kamdei ka banta jong nu ru pa ba nu breu bau nai ujor eno tang na ta ka jing matoi simat re ka de bandai ber ka de bandan kanu ke jingjia renga kwa persang ni borla nakaleng jungi kum kaseng kiseng balang baper ber sawe selsek kum bolong menta bat nanis khmatu larang ye ki persa sm nginomle ginu ki kam ke babi an harang niat kum badai kalanti ngin pene ya ngin yang skan monong rem rangkat bania ya kita kalanti ka badai bonong banginomle ginu ki kam ke ba bom ni hap te kani ka jingwan pharap kani ka jujor sm pat kalong penban ba pharap yangi bangile kam bi an tang na kamta bu unyo ya ka jing mentoi simat na ka jing lani tang na kamta bu unyo lat ban ai ya ka tu ka formula sa kita kisipai kabaar par kalong kabangi sothu kalong bana ko yang usim upor sang banyalam bakla wade police department ru da ka ba upha e kata ka false report nila banong ka de ka false report ka de ka bom don nong rem ai ka jing keno ju ka de ka bom don nong rem ai ka bom song ne ai hari kalong bau lale ko bau mane ule tang nam taban penting pensmi ya ki pagba ya seng balang ba per hak ba ki don ya ginu ki benta ki ba ki haban persa ya usim lane ya kador ma hak ba kale ya kai ka balang persa na kam ta jing ki pagba ai gor kowai te bat habide bikini ki ai wala compare ngim patip hakanol ti ka kapoi kini ka jujur usim rai kawai pat bangi kwa am pentingna ba kalong ke balong ja ke baja pengat enu pengat kinu alam per da ka ba pharep ba kile sneu do kunu tai hane nak la jungi hi ngin nom song kriti ngin nang pensngau hi ya ki jing ke ba ki ba ke kendu ngin nang ya sakmat hi ba dei bakani ke isu hadu bangin de yo ya uso jung ke jing job bat kum kaseng nani sakmat ru ngin nang peteng kita ke jing ki ba jajai gi ijongi ban pensau thu sipai ba kaleng kam tapo jong tu dong kathang namar bang isngau ba kani ka jing ailat jong sim ya ki bor sipai hapo kare tei ka dong kathang kan kta ya ki nongret hapo tu jaka ban kan kta ru i khasi bom don yang don sam tu jaka ki bom don jaka namar bla ainu ki sipai long hai gitu khasi di badang sumi di badang temu ban mi yang thamai kin song kin sa tenak lang jungi long ba ngine teng ke ki jungi hagini kita yo banwan ru ngendang penlong ki meeting jungi hagi jakai ba fer kum umpong hapo nongna berkiwi jaka moput berkiwi jaka kenang ba kata ka jing penlong jungi kenang ba nginyo ban yo kai to so jing job ba ka jing penlong jungi hi kalong ba kamdei ba penlong mangi hare ka de jingkwa jungi pai ba ban yo ban kran ban thirlang habede ba kani ka jing le donbor jong sem bat ngi i mataru ba undai tambule don bor hakima hari persang ban pensab jaru iki pa ba da ka ba pharet da kumni kumtai hakik kendan an ki ba fer